Kubor ka Batisi TV. Lawan Rashapi da ka Orange Nissan Loom So Po near Fire Brigade Shillong, Ringkat bat ka Victorium, ka Dukan ki Tiar Kilan Met, ka Babhatam Hakador ka Babit, Hannong Thamai Old Beat House Shillong. Rakhe ka Women's Day da ka health check-up, Ringkat bat ka Woodland Hospital Shillong. U MLA ka Soyong constituency uba Samlin Malngiang, uba Dairu Menteri Barim ka Sarkar Jilla badai pej ya katanat PHE, ulayo penbena baya ka Jingrawai, Wan Hajan, jong ka film Dhaka Escape, ka film Khasi ka Balawan Ringdor na Bangladesh, an sapelaj no ha ka khat sautrik unai liber arzar arpuway, ha ka por Henry baje janmit, ha maranting YouTube channel. Hakajo ka por uba Samlin, ulayo ban pelaj ru ya ka poster jong ka film Dhaka Escape, kabalaak da upira do todong kum uting shop, ka Nadia Mary's Emily kum kapuron, usil jerang ar marak kum uting shop senran, bat ka Mercy So Lamar kum kapuron senran. Kabakham iternat kani ka Jingrawai kadai namar kawai ka samla khasi ka basa ha Bangladesh, kabakerteng ka Mercy So Lamar kala shim kum kapuron senran lang, ban yashat lang ha kani ka Jingrawai, Henry menta kani ka samla kala lej phai biang sha Bangladesh. Dengia keren sepangkani ka kam sina film kadang don ka jing sngo yamrem mata kadon ka jing sngo hakaba kiwei kimda appreciate ka kam ka jemu ngasu kemen pada menta baro ngelas dan ya keren te wat ki nong thau ai no kelai keren ni su ternat ya kata tenrei hakipor bakam syang mong ang kadang kekiu kan kanang kiu kawai kalak banlong namarba kilai i ya kisap ya kiba kisam lagi jeng kidan la kalong hakarukom acting la kalong hakarukom shna bat kiwei kibenta te menta kalapoi kita kapor hagaba hakipor bakam mensyol ini banong ki model kim nakam ya kwatan bani akfit ki model nang ta imat ka kipa tempat daya kersantan lane nakarukom ring ke jungi la se ki technical jungi ro tempat bian kala balong tahrim ta nila ban ong ba kidon ki Jingrawai ki bala khamla wat ki Bollywood te kala nang kiu te menta wat la dangi kum ki nong sna ki producer ngim patla ban siu berkom ka badai te Henry menta kum bang ong ki la sedang yabe te menta la se kum Nadia di model la dengan bakla ma te kelas dan meniawat te menta kum kaduksa habangia ai audition de ki model kala yang lain kwa bania akfilm ngisu ternat ya kata kemud kapet i ya kejing nang kiu dan ri hakano kano kam hi ban nang kiu i ladangi don ni kino ki kani kalalong ki produk ki jongi la kadal la ulong no produk kala benlong ki marep kala benlong ki kala benlong bapi snai no ki jing sina la ne pi la benlong pi ya ka laptop la ne pi sina ya ki jan ya ki patlun la ne ya ki baje ya kano ka produk ki baki penmi ki factory lani ki company ki don kam ya kataka yo bandi lada umdon kayo te kanum long te ngiro kum kinong sina film habangila sina film ni don kam yengi pade ka don kam ya ka ceka bangin pen'i klem ceka pen'i di lipet se egen ki pai ba klem ceka pen'i te kum no kin ngin nang ya kiu te kum bakalong menta wat kade ka biju senama la bernyaman khang no te hangni ngidon tang kata kawai ka hal bangi jipeni te ka bahai ni bangin recovery ka ka bangi la pelot ke mentang ile kumno ni yali peni hagini ki dorbar sinong habatang ka screen ro kam don ha ka sound lele kana ya kren ni habya ka de ki janyong makalai temo ka kamdi ka proper hall ting ila siya pen i halanti sengkin tang ban yo ya itu recovery itu bai perlut ke te jendala don ngidang ikran menesha ban manopi jendala ngidon ka hol ka wei hanong po ka wei ha jowai ka wei hanong stoin ka wei hamairang ka wei mau kruat hasora kunta terter ka wei ka film ka bai internet film khasi kan nom dunai ka shikrur ban yo ka collection te ngi mentah hangne pade ki film khasi tang na biju ting ngum tai ke ba he do ngi poi apulak kunta katsan apulak kumta te kam ngimyo ai ke babun tenri lada ngiron bun kliki hol nang tu shpo nang nesan kelalang te kabamut ngiru ikini nong ak bilang nang siu kambun
ik technical person dengan siu kambun tak kum tak tertel nah keren kena ya kan ni si akwa ba MLA ngyo ban simjingut ya kan ni bang yo se ban keren wat ha ke assembly ru ni sudun bob ba lasan tarik ke sudun ke assembly tele se lagi nyupi wala da hidon makna haliat sinsyar ru hilakin ban ya ya keren ni kan ni amdai tang opposition ban kelijing kelid terpilih filadan haga government da mungkin kam jingklir layo ban keren dala dia te ni so kemen ni kata te hakata ko kalian bengi keren ro bene ka kentiu ka promote ka tourism jika ni ka ksai ke ba pila ring te haka pok konsumsi jong pi ksai lengwa yang ni scam ba ki brukin lengba kin pet ni ke video kinsa nang ya bun ki ban le se tu bakan kentiu ki kam jingo kai ba kat nami yesi ke la dang kam improve ka dang pen bahai ka jing aklim ke joki aso ba kum unong mi khmat ai ke mesti mi fi ai mesti mi pi ba pindang le ha su su na ka por se ka por ba kum ba ka long menta ngai abang apet ye gini video ke ba pi piang kala jan ya kot ba kala khamla au teng teng ban ya ka boriwot dan aso banong ba kum no mi khmat abang wonder pelat ye gini music video ka ba karpang kalong ka ba la kmi lenti bangan kentiu ya katai ka jaka cuma kai jungi hang tai pok ka ksai lengwa kabarun ka batoi kini kawa senika pung yam hang ti pok dom sai te kum ta ka tege jaka ka long ka ba itanan ka ba blai ola ai kan pang ya ta jinglong ka mei mariam ka ba itanan bat ka ba itiang bat ka ksai ka ba no rumpum hang te ka ksai te kum no ban pen i seperti ya ka jinglong jong ka mei mariam ha ketika ksai lengwa ka ba na pok welingkot ha pok soyong constituency. Jakum ta la shoot ye ni ka film. Ha ka te ka jaka baro kibrio ki wapet ye ka ni ka music video ken yo i ba kat no ka jing internet. Pin se i hi dalade ya ka ni ka video ka bangin supply. Ha ka khasau tarik ka bangi launch ta sngi ngin supply pek ba de ka khasau tarik bat ha ka jing i ki jonga ngai i ba ka along sa ka ba internet kat kum ka jingring bat ka jinglong ka jaka ngai i ngalai rock palat ya kan jaka ya kan jingring joki ya kan musik video habe dei bat ke jaka ti pok sa ni wa hoi ke jingring joki yang tei na tip ba sibon ki jinglut pidon sibon ki investment pidon ba sibon ka por pelon te ke ko klale ba ka tei ke sa ni wa kan long ka wei ni ki jaka ba ki brio kin tip bat kin sabon ki lawan chok kai partai te kan ni kan sibanta ba lengba kan ni ka film kalong bat pentip ban berapa ba bakadon gini cakap baik tenang hang teh po soyong kalau seroban ai kublai kerpang nado i producer nado ki teng shop ki puron ki jongi bat baro kini bedon benta haba ide ban snai gini ka music video bat ka film bat kumjuru ya ka stick ki jongi ki ba kini kinong sa film nak por support ladang kam kiu su kam tam ki karon ngai i be dei wen ki samla badan saya tak sap katalan ke boleh wai katang bat kham tam kini badan talang ngasuk doktor dang ya saprang boleh dong aisu ya kasap ke jopi bat hak be dei nak kadang ke jonga ku MLA hoi ngai i ba baro si kata ni pet abang i pet ke film kasi ke jongi ni ju ya nujo bat ke film po Hollywood ke Bollywood hari ke film ke jongi ke investment kalau ke barat hari haban nujo bat gini ki bala pelot ki spa ki hajar krul ting ki pelot hari ni i ba ka jongi ru kala ikut borlang hak taka sap ke bakidon ya kan ika kum ak film tenga kerman skam ba hakawi kasni ba kini ki film ki jongi nang ni ru ka kerdan jongi kan long yang kat baki tenga sno ba kum dong mikmat ya ka ke ba na kalian presiden ba komandar sang kliang ila sno ba ka ki pelot jong kini ginong sina film i producer ila le sitom handrai kumno ba ka jing pelot ban yo ya ka nomor kan ni ka jing sina film kalong ru sibenta kumno ban ai kam ai jam ye ki kon samla jongi nado kinong nya kali kinong yarap bat ki baak hang tu ki aktor ki actress mo bat kini kinong yarap ban ring kita ki video ki baro ni involve si bon ha iman pos tu te kalong kum ban ai la iki bakin yo kam yo jam te kum ta kum unong mikman habang yo snow ba ka jin e jogi nong sna film kalong bangim la ban pen i film joki ha ki hol ba fair
tan long ka jing du nong ba de ki ya ke investment te nak leng jong nga kum MLA ngadon ka jing de ke bacan ba ka sorkar la ka de ha ko do benta nolong bala kloi beria doren kat bat phi kum no ban ye kran ban pen bha ya ke ka jing trang ka jing ang no jong phi nang ba ka ni ka kam ka jong ka jing aplim kan long ka ba chop bangila ban yo e ka video om tang phi ki no pemi film kum ju ro ya sarkar te nak leng jong ha na so ban ong bang ha kit bok kit yang phi baro haba phi chimbanta dakam sem ba jing sultan bang yo i baro kita ngi pet ki aktor ka aktris ki sumi ba su ap kum tu na sinong tu kim pat don sa kita ki banang ki basta ada ngai i mata ba ki khot ban ak e ka film ngai bun kla ada ki model ki bay ak ni ka film bat ki brew la nang la star ngai i kala da kam itu na chu te kum tang kit bok kit wem ba ka ni ka video ka bang polite mata sni bat pin se i pat ba ka khatsau tarik ka ni ka jirwai ka ba gi ai ni ka dei wan ha chan bat hoi si bun ki brew ki ong valai ki thau jirwai tang ke ching i re ngang la so bon ong ba bun sen hi be dei ka film ni hab ban thau kat kum ka history ni hab pek kum no kawan ka jinglong ka jingem kat kum ka chok te ka jing i hi habaro si satrak ka perthai ngem la ban la ka jing i te barbori ka jing i dang ikran ada dan ka jing i dan ka jing chong so dan ka bah ka mi ka jing i ka ko barut ya ka e hapo ka perthai te nak ta daw ki bri ko pek ka ni ken yo i ba ka jing i ka la ban warra ya ka jing pha habaro kiliang bat ka jing kio habaro kiliang te ya ka ni ka jing wai ka bangi thau kawan ha ta ka dur jong ka jing i ba ki ong wan ha chan te ka ni ka jing wai ka lai ka teng wan ha chan kam dei ban mut ban ong tang ki kam somla yen wan ha chan habaro kiliang ka bangi la ban kio shapang na kam ta ka jing thu ba ha jong